Ka KSU Laban Circle ha ka janmiet jong ka 28 tarik u Nohprah 2023 ka la leit kyndang ïa kawei ka shelter home kaba don ha Kenchur Street, Harrison Bridge, hadien ba saphriang ka video ha ki social media ba bun ngut ki briew ki ju dih bad ïa die drugs ha kane ka shelter home, bad kane ka shelter home ka la long kum ka ktem drugs. La ïoh jingtip ruh ba kane ka shelter home ka dei ka jaka ban leh kam awria bad ka long lyngkar haduh katta katta ba ym don ba peit ba khmih ïa kane ka jaka na ki bor pynïaid jong ka Shillong Municipal Board. Mar shen ïoh jingtip halor kane ka jaka, ki dkhot jong ka circle bad ha ka jingsynran jong ki pulit jong ka Laban Police Station ki la hiar jurip bad la lap ïa ki injection bad ki kyndok buh drugs, hynrei ki briew kiba ïa dih ïa die drugs kim shym la don shuh ha kane ka jaka. La ïoh kyrteng jong kine ki briew kynthei bad shynrang kiba ju mlien ïa kane ka kam bad la aiti noh sha ki pulit ka Laban Police Station ban leh ïa kaba donkam.